Ha ryngkat bad ka pyrthei baroh kawei ïa ka jinglehkmen Christmas la rakhe ruh ha ka jylla mynta ka sngi. Ha nongbah Shillong la pynlong ïa ka jingleh niam ha ka por janmiet ha kylleng ki jaka, ha kaba bun na ki paidbah riewngeit ki la ïatuid sha ki ïingmane ban ïashim bynta ha ki jingleh niam ba kyrpang. La sakhi ruh ïa ka ïingmane Cathedral ha Shillong, kaba la pynitynnad bad pynphuh pynphieng da ki light. Ki riewngeit Khristan ha kylleng ka pyrthei ki rakhe ïa ka Christmas ban kynmaw burom ïa ka jingkha ïa u Jisu Khrist. Na ka bynta kane ka sngi la pyndait itynnad ïa ki bynta bapher bapher jong ka Shillong, kiba kynthup ïa ka Police Bazar bad ka Laitumkhrah da ki light babun rong, katba ki briew pat ki la ïa mih paidbah ban ïa khublei markylliang. La ïohi ruh ïa ka jingwan tuid ki nongjngohkai pyrthei ha nongbah Shillong ban ïoh ïa don bynta ha ka jingrakhe ïa ka Christmas bad snem thymmai.